Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka All Meghalaya Futsal Soccer Association mentaga kenti kalapan kre yalade banlet yeshimenta haga National Futsal Tournament ka Bansalong Hanongba Delhi hauni ubanai banwan. Habayakran bat upresiden ka All Meghalaya Futsal Soccer Association uba Samuel Hasha. Ulayathu baka kanhun ha kandika kanti bamenta kalapan kre shat banlet yeshimenta shaka National Futsal Tournament Kabansalong Hanongba Delhi ha kaba ha kani ka kanti ka kanhun kan sa yeshimenta ha ka under 19 ha ki kanthei bat shinrang ulayathu baka kanhun nadu balasang yaka kalalet ban yeshimenta habun tali ki national tournament bat kumju ru ha ki international tournament bat kilayo ru ya ka jingjob shu ulapan paw ka jing songu yaw mintri rangba baling ba ka sports policy ki thei bat ki rang yele kai futsal kilayo by bam kani kan aiman sim shu yaki ula ongru baka kanhun kan yakun banyo banwan ra nam bat buram ya kajla ha kani ka kinti bamentaru kumba kajule ha kini kisnam baladap ula ai khuble yakinong kershan jong ka kanhun ki bana kapor shakapor ki bajudan ringkat lang bat ai kakti kamon kakti kadiang ban kershan yaki. Okay, te nakaleng ka jonga nangkong nga songman ay ngoy oblay bawlari smas keringi te mentagas ngi wan hangne ban aya ka news ba nakaleng ka All Meghalaya Futsal Soccer Association kan lechi menta support national championship kapan long hapo Delhi kata gade ka 17 junior national micro futsal championship 2025 kapan salong hapo Karnel Singh Sports Stadium hapo New Delhi te yakane la organize daka Indian Soccer Futsal Federation ISFF te nagaleng ka jongiro nagaleng jongi nang nena po Meghalaya ngin salaj ngidon artli ki team under 19 hagjing sha ka don under 19 but under 16 tangba nagaleng juki under 16 ngim yo ban yalam nomor ba kid dang don preng ka exam menta tingi yo ban yalam tang ye kini ki under 19 te ngidon artli ki team kawai ka team kadai nagaleng juki shinrang bat kawai ka team pat kadai nagaleng juki kenthei te nagaleng juki shinrang ngidon saungut napo Jainte Hills napo East Jantia but West Jantia nangta ngidon arngut napo South West Khasi Hills ki player ki jongi nangta ngidon napo West Khasi Hills arngut ki player kita gide ki shinrang te ngidon baro kumbashi phongut e nangta nagaleng jongki kenthei baro shitim kumbashi phongut ngi yalam tang napo nongstony namar bakine ki player kenthei napo nongstony kide ki bala tebit bha ha ki jing yale kai bat ki lapan kre bha menta la donda ki bun benai na ka benta kan national championship te na kaleng ka jongi ngidon arngut ki team manager iwei dei team manager jong ki kenthei bat iwei dei team manager jong ki shinrang te nangta ngidon arngut ki official ngalej manga iwei president bat iwei member jongi na kaleng joka All Meghalaya Futsal Soccer Association te nga so komen hakne kapor ban pentip sha ki pajba bana kaleng joka Meghalaya ro hauni usnem ba menta arja rapusan ngiyo ban le shimenta sha kane ka national championship kaban long hapo Delhi bat hakatai ka national championship unsa wan ro Dr. Mansukh Mandavia udayu honorable Minister of Youth Affairs and Sports Government of India te in one ban in longkum chief guest hakatai kasngi but in one ro Shri Ramdas Atawale the honorable of State and Social Justice and Empowerment Government of India nangta in one ro honorable chief guest Semti Raksha Nikhil Kakade idei honorable Youth Affairs and Sports Minister of State New Delhi te kine kinwan nang but hakatai kasni une minister Mansukh badai pejaka sports in sawanro ban sakhi dalade ban pejaka neka futsal
but ngikermen scam ba kaneka futsal kinsa include no hapoka Olympic but kaneka Indian Olympic Association kinsa recognize but Nagaland juga ministry ru kinsa recognize no ya kaneka futsal namar ba kaneka futsal kala dai ka wei bha ka jingye lekai ka bapau bha pokari India te Nagaland ga jongiru ngilayo ban lek chimenta hapo Gujarat ha u arjar arpuai Nagaland joki kentai ni job championship champion but Nagaland joki shenrang yo runners up ni Ramha ka Jalla Manipur te hadin hau arjar arpu aru ngelayo ban lekai hapo Rajasthan but kidon ki khna kentai ki jongi khna shenrang ro kila sajid ban lekai sapo sapo Nepal ro te dang hau ne u arjar arpo sau ki khna jongi kila wan lekai sapo Bangladesh ru hapo Dhaka kadeka Indo Bangla international championship te ha ki khna jongi kila yo ban lek te sibenta hangne hapo jalla ki jongi ru ni labun ha ki khna balekai futsal nyo hi ki madan futsal ke leng hapo kaneka jalla ki jongi te ngikermen scam bangin sa nang penmi susu ki player nang nena jalla ki jongi ki bakan sai ki ban represent ya ka jalla ki jongi but kin wanra ru ek burom na ka benta ka kaneka jalla Meghalaya ki jongi hi baro hoi te ha kaneka sin ka ba mantan ru ngikermen scam ba Nagaland jongi kan thai bat jongi shenrang ngikermen scam ba kin job marha une u arjar arfo lai ngela Nagaland jongi shenrang ki senior championship kabal along hapo Guwahati hangthi hapo VIP road te ka Jalla Meghalaya jongi kalayo ya ka jing job but ngi haka final ngia kendo bat ka Manipur hi te ngi job ya ka Manipur ha une u arjar arpulai te kata gade ka jing job ka bakrau na menta ka Jalla ka jongi te sibenta ho ngi Nagaland ka jongi ngimyo kano ka jing yarap Nagaland jonga department ne Nagaland kino ru Hendreng isu perlu di Nagaland juga association bat kidon ki parlok parjor ki jongi ki ba sponsor yangi khendet khensoi kat baki lai na ka benta kaneka national championship ka ban salong haka arpho hendriu hadu arpho pra tarik ru menta usnem tengin mi nang ne haka ar tarik na Guwahati bat ka ngin sapoi hangthi haka sau tarik tingi kermen scam hi ba Nagaland ki parlok parjor kinwan shakhmat ban yarap lem ya kaneka All Meghalaya Futsal Soccer Association ka jongi badi ki khna ki jongi ru ki player ki jongi ni kermen scam ba kinwan shakhmat ban ajing yarap lem yangi te sibenta nga Snokuman ai kublai kerpang ya Chief Minister Don Borom jongi i Shri Conrad Sangma te ha uni usnem arjar arpusan ki khna ki jongi ki layo ya ka scholarship ru hendreungod ki ba ya ka national but ya ka international ru te kata gade ka sibenta ka senjam ka ba ki khna ki jongi ki yo jing mantoi na kane ki jing lekai bat nga ai khublai kerpang ru ya CM Badan Borom jongi ba ila penmi yakini ke scholarship na ka benta kini ki khna lekai hag ba yade bat ki futsal ru te Nagaland ka jonga ngamdon issue hi shu ai khublai kerpang ya kini ki members ki jongi Kenny Marbaneng organizing secretary badonlang hakane kapor but Albert Marwen idon mentalang bat ngiru hakane ka All Meghalaya Futsal Soccer Association kom publicity secretary khublai kerpang bapi ladon mentalang hakane kapor ban nga ai khublai kerpang ro iki members baro wala da kimdon mentagasi ndre kidon rekat bat ngi nakoi kapor sikoi kapor kitang ba kane ka futsal ka jongi kanang nang kham jam shakhmat susu ha baro kiliang te tang kita hi Nagaland ka jonga amdon isu increment scam ba ngin lej ro daga ta ga jing kermen ban ngin wan ro nang tina podel hi increment scam ro ban wan ra uso jo ka jing job te tang kata hi